Ko hynmen ko para, ngi pdiang burom ïa phi baroh ha kane ka sngi na ka bynta kane ka Bible Convention kaba ngi pynlong shisien shi bnai ha man la ki sngi Saitjaiñ ba ar. Bad mynta ka sngi ka long ruh ka sngi burom jong ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Mynhynnin ka sngi ngi la rakhe ïa ka sngi burom jong ka dohnud ba khuid tam U Jisu. Baroh ar tylli ki dohnud kiba kongsan. Dohnud jong U Jisu, dohnud jong ka kmie jong u. Bad nga duwai ba ka Maria Theisotti kan ïasaid na ka bynta jong phi ha kane ka sngi. Aiti pynkyntang ïa lade sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti, ha ka phareng ïong Immaculate Heart of Mother Mary. Immaculate Heart of Mother Mary. Ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Kham jam, ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi shaphang ka jingkordor jong une u snem. Kito kiba wan mynshem convention kaba mut convention ba la dep, nga la hikai ïa phi shaphang ka jingkordor jong u snem ban wan. Nga la kdew ruh ïa phi une u snem u long u snem aïu? Snem? Snem ba kumno? Snem jong ka? Snem jong ka jingduwai. Ha u snem ban wan? U snem ban wan u long aïu? U snem bakhuid, u snem Jubili, u snem Jubili. Te mynta u snem u pa bakhuid u khot u wer ïa baroh ki Khristan ban pynkhreh bha, khnang ba ngin dup lah ban pdiang ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu baroh kaba u snem bakhuid un wanrah na ka bynta jong ngi. Te ban pynkhreh ïa ngi, u pa bakhuid u la pynmih kawei ka kot kaba ha ka phareng, Teach Us to Pray. Hikai ïa ngi ban duwai, kaba don kumba 77 tylli ki sla. Katno tylli ki sla? 77 tylli ki sla kaba rben bak. Bad u hikai ha kane ka kot balei ngi dei ban duwai, kumno ngi dei ban duwai, bad balei ngi donkam ban pynkhreh. Te u la ai kyrteng ïa kata ka kot, Teach Us to Pray, Teach Us to Pray. Hikai ïa ngi ban duwai. Ïaroh ïa U Trai. To mynta u snem, u pa bakhuid Pope Francis u kyntu ïa baroh ki Khristan ba phin nang ban duwai. Lada phi nang ban duwai, phi dei ban duwai. Katba phi dang duwai, phin sa roi ha ka jingaiei ka jong U Khrist ban long kiba bit dor ban rung ha u snem bakhuid, ha u snem ban wan. Kane ka dei ka jingangnud jong u Pope bakhuid, u pa bakhuid. Pope u kwah ba baroh ma ngi ngi sdang ban duwai. Bad u pa bakhuid u la sdang ban kyntu ïa baroh ki lyngdoh, baroh ki bishop, baroh ki diocese ban pynlong ïa ki program bapher bapher kaban ïarap ïa ki paidbah ban duwai. Te katba phi wan na ka bynta ka Bible Convention man u bnai, kane ruh ka long shi bynta jong kata ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta u snem ban wan, u snem bakhuid. Bible Convention ka long ka jingailad ïa phi baroh ban pynkhreh bha na ka bynta u snem ban wan. Phi kiba wan, phi long ba la kyrkhu shisha, namar phi ïoh pynkhreh man uban ai ha kaba tur sha ka sengdup pop, sha ha kaba sngap ïa ka ktien U Trai, khnang ba na pdeng baroh ki khun jong ka diocese phi kylla long ki khun ba kyrpang. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi long ki khun kiba kyrpang tam na pdeng baroh ki khun kiba ngeit jong ka diocese namar phi la ïohsngew kaei ka jingkyrpang jong une u snem. To mynta ngan hikai ïa phi kaei kaba u Pa Bakhuid u la hikai ha kane ka kot. Mynta ka sngi nga pyrshang ban cover ïa ka jinghikai. Nga pyrshang ban hikai lut kaei kaba u Pa Bakhuid u angnud na ka balang mynta u snem. Ïaroh ïa U Trai. Te kaei ka title jong kane ka kot? Hikai ïa ngi ban duwai. Lada phi sngap bha kane ka ktien ka wan nangno, na ka gospel aïu, mano ba la kren kane, hikai ïa ngi ban duwai? Mano ba la kylli? Mano ba ong ïa kane, hikai ïa ngi ban duwai? Ki apostol. Haba ki apostol ki la ïohi ba U Jisu u pynlut shibun por ha wullum ha ka ri kynja ban duwai, ki la sngewtynnat palat ïa U Jisu. Ki la sngewtynnat palat ïa ka jingduwai jong U Jisu. Tangba kim pat nang ban duwai. Kim pat nang ban duwai kumba duwai U Jisu. Te ki la ap, ki la ong, mynta ka sngi ngin pan na U Jisu. Mynta ka sngi haba U Jisu wan na ka jingduwai, ngin pan na u kumno ban duwai. Te ki la kylli ïa U Jisu. Imat kane ka jingkylli ka la jia ha wullum Olive, ha wullum Olive, namar U Jisu u shait leit duwai ha wullum Olive markap ka Jerusalem. Te ki apostol ki la kylli, Jisu, hikai ïa ngi ban duwai. Bad U Jisu la hikai ïa ki ban duwai. Bad ngi baroh ngi tip kumno U Jisu u la hikai ïa ki apostol ban duwai. U Jisu u la hikai ïa ki ïa ka jingduwai ko Pa jong ngi ïa ki apostol. Ïaroh ïa U Trai. Haba ngi kyrpad ïa U Jisu, Jisu, ngi long kiba tlot, ngi pyrshang ban duwai, hynrei ngim nang ban duwai. U Jisu un phai sha ngi bad U Jisu ong, sngap ïa nga, ngan hikai ïa phi ban duwai. Kohnguh ïa nga, ngan hikai ïa phi ban duwai. Bud ïa nga, ngan hikai ïa phi ban duwai. Bad haba U Jisu u hikai ïa ngi ban duwai, ngin sa ïoh mad ïa ka bneng. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ha kane ka kot don kumba hynñiew phra tylli ki lynnong. Ha kaba u Pa Bakhuid u kdew kawei ka jait jingduwai sha kawei pat. Bad u dang hikai bun kiei kiei baroh ha kane ka kot. Bad u Pa Bakhuid, Pope Francis u ong, kaei ka jingduwai? Baroh ma ngi ngi tip ban duwai. Baroh ma ngi ngi ïohsngew shaphang jingduwai. Hynrei don ruh na pdeng jong ngi, ngi ngim nang ban duwai. Haba ngi ïohsngew shaphang jingduwai, don bun ki briew ki ong, Father, ngam nang ban duwai. Hynrei U Jisu u ong, man pa iwei pa iwei ma ngi, ngi nang ban duwai lada ngi kohnguh ïa U Jisu. Lada ngi kloi ban ïaid ryngkat bad U Jisu, ngi la lah ban duwai. Bad u Pa Bakhuid u ong, ka jingduwai ka long ka jingïadei ba jan bad u Nongthaw jong ngi. Jingduwai, kaei ka jingduwai? Ka jingduwai ka long ka jingïadei ba jan jong ngi bad u Nongthaw. U Nongthaw u dei U Blei. Ha man la ki jingduwai ngi ïajan bad U Blei U Pa. Nangta u ong, u Pa Bakhuid Francis u ong, ka jingduwai ka sdang na ka dohnud jong ki briew bad ka poi sha ka dohnud jong U Blei ba dap da ka jingisynei. Hangno ka sdang jingduwai? Ka dohnud jong ngi ki briew. Hynrei la don bun ki briew kim ju sdang ban duwai. Ym don jingduwai ei ei ha ka dohnud jong ki briew. Don bun ki briew kim ju duwai. Pat ba kut u ong, man la ka jingduwai ka sdang hangno? Ha ka dohnud jong ki briew. Haba ka jingduwai ka la sdang ha ka dohnud jong ki briew, ka poi shano? Sha ka dohnud ba dap da ka jingisynei jong U Blei U Kpa. Mutdur, lada ngim duwai, lada ngim duwai, lada ngi long ba jaituh ban duwai, kaei kaban sa jia? Ngin ym poi lano lano ruh ha ka dohnud ba isynei jong U Blei U Kpa. Te mynta phi dei ban sngewthuh, lada ngi long kiba jaituh ban duwai, don bun ki briew ki ong nga jaituh, nga sngew jaituh palat ban duwai. Phi kiba jaituh phi dei ban sngewthuh, lada phim duwai, phin ym poi sha ka dohnud ba isynei jong U Blei. Buh ïa kane ka jingmut ha ka dohnud jong phi. Lada nga long ba jaituh ban duwai, ngan ym poi lano lano ruh ha ka dohnud ba isynei jong U Blei. Kaba mut ka jingduwai ka long ka jingkieng. Jingduwai ka long ka jingkieng kaba pynpoi ïa ngi sha ka dohnud jong U Blei. Mynnin ngi la rakhe ïa ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Lada ngim treh ban duwai, lada ngim treh ban mane ïa U Jisu, ngim lah ban poi sha ka dohnud jong U Jisu. Sngewthuh, kaba mut bun ki briew kim ju poi sha ka dohnud jong U Blei. Bun ki briew kim ju ïoh jingisynei na U Blei. Kane ka dei ka jingma kaba bun ki Khristan ki ïakynduh. Ki long Khristan hynrei kim treh ban duwai. Kim treh ban pynlut por ban duwai. Nangta ter ter, u pa bakhuid u ong, ka jingduwai ka long ka jingpyrsad kynja mynsiem. Jingduwai ka long ka jingpyrsad kynja mynsiem. Spiritual breath. Jingduwai ka long spiritual breath. Kaba mut jingpyrsad kynja mynsiem. Haba ngi duwai, ngi dang ïoh ïa ka jingpyrsad kynja mynsiem na U Blei. Haba ngi poi sha ka dohnud jong U Blei, uba dap da ka jingisynei, kaei ka jingmyntoi ïa ngi, U Blei un sa sdang ban pyrsad ha ngi. Lada ngim duwai, ngim don jingpyrsad U Blei ha ngi. Lada ngi long kiba jaituh ban duwai, ngi im ha ka jingma, namar ngim don jingpyrsad mynsiem. Bun ki briew kim ju lap por ban duwai man ka sngi. Bun ki briew kim lap por ban duwai. Kaei ka jingma jong phi? Phim ju poi sha ka jingpyrsad kynja mynsiem. Phi pyrsad ïa ka lher na kane ka pyrthei. Hynrei ïa ka jingpyrsad jong kynja mynsiem kam ju rung shuh hapoh jong phi. Kane ka dei ka jingma. Lada khlem rung ïa kane ka jingpyrsad kynja mynsiem hapoh jong ngi man ka khyllipmat, ngin sa ïap ha ka jingim mynsiem. Phi sngewthuh ne khlem sngewthuh? Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Te kaei kaba ngin ïoh lyngba ka jingduwai? Jingpyrsad kynja mynsiem. Ngi hap ban thrang ïa kane ka spiritual breath. U Blei u pyrsad ha ngi man ka khyllipmat haba ngi mane ïa u. Lada ngim treh ban mane, ngin ym ïoh shuh ïa kane ka jingpyrsad kynja mynsiem na U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Katba phi dang sngap ïa nga, phi dei ban duwai ruh, phi dei ban ring mynsiem ïa kane ka jingpyrsad kynja mynsiem hapoh jong phi. Phi dei ban don ka jingangnud hapoh jong phi. Ko Blei, ko Blei ko Pa, ko Blei ko Khun, ko Blei, ko Blei ko Mynsiem Bakhuid, pyrsad hapoh jong ngi ïa kane ka kynja mynsiem, khnang ba ngin dup don bad me. Nangta u pa bakhuid u ong, kane ka jingpyrsad kynja mynsiem kam ju sangeh lano lano ruh. Kam ju sangeh ban pyrsad halor jong ngi. Wat ha ka por ngi thiah, U Blei u dang pyrsad halor jong ngi. Wat haba ngi leh thiah. Ha ka por thiah ym don mano mano ba duwai, dei ne ym dei? Ha ka por phi leh thiah, phi shu thiah beit kumba bret. Hynrei u pa bakhuid u ong, wat kaba phi dang thiah miet, U Blei u dang pyrsad halor jong ngi. Namar ka jingpyrsad kynja mynsiem kam ju sangeh lano lano ruh em. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Kaba mut, ngim lah ban ong ngi bun kam palat. Don bun ki Khristan kiba kit kam palat. Ki sngewkhia namar ki kamram jong ki. U pa bakhuid u ong, phim lah ban bujli ïa ka jingduwai bad ki kam kaba phi leh. Don ki shait ong ki briew barabor, ki kam jong nga ka long ka jingduwai. Dei ne ym dei? Hynrei u pa bakhuid u ong, ka jingduwai ka dei ban don ryngkat bad ngi man ka khyllipmat. Ngi dei ban long kiba duwai man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad ha ka CCC, Catechism of the Catholic Church, jinghikai niam jong ka Balang Katholik, 2565, ka Balang ka ong, ka jingïadei jong ngi ki khun U Blei bad ki khun, jingïadei jong ngi bad U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid ka ïarap ïa ngi ban sngap ïa U Trai. Ngi long ki khun jong U Blei. Balei ngi long, kumno ngi long ki khun jong U Blei? Namar U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad ha kane ka jingïadei, kaei kaba ngi dei ban leh, u ong, ngi dei ban ïakren bad ngi dei ban sngap. Ha ka jingduwai jong ngi, katkum ka jinghikai jong u Pa Bakhuid Pope Francis, ngi don ar bynta. Kaei kata ki ar bynta? Ngi dei ban kren bad U Blei, ngi dei ban ïakren bad U Blei. Kumjuh ruh ngi dei ban shahshkor ïa U Blei. Ka don ar bynta. Kiei kita ar bynta? Ngi dei ban ïakren bad U Blei, nangta ngi dei ban shahshkor U Blei. Bun na pdeng jong ngi ngi don tang shi bynta ha ka jingduwai jong ngi. Dei ne ym dei? Katno bynta ngi don ha ka jingduwai jong ngi? Tang shi bynta. Ngi kren aïu, ngi leh kumno? Ngi kren bad U Blei. Hynrei ngim ju shahshkor U Blei haba u kren ha ngi. Ngi duwai bun kiei kiei baroh, hynrei ngim ju lap por ban shahshkor ïa U Blei. We speak, but we don't listen. We speak, but we don't listen. Don ne em kum kine ki jait briew hapdeng jong ngi ruh? Haba phi ïakren ïakhana hapdeng jong phi, lehse lah ban don ki longkmie, naduh ba sdang haduh ba kut, ma ka marwei hi ka kren. Lada don jingïalang, ka marwei ka kren, baroh kiwei ki sngap. Lada kiwei ki pyrshang ban kren, kan ym ailad ïa kiwei. Kumba leh ma nga mynta, nga kren shi kren, phi sngap ïa nga. Don ruh ki long ba kren marwei, um ailad ïa kiwei ban kren, um ju sngap ïa kiwei. Don ki khun samla ruh, ki kren haduh ba sdang haduh ba kut, hynrei kim ju ailad ïa kiwei ban kren. Hynrei u Pa Bakhuid u ong, namar ba ngi long ki khun jong U Blei, ngi dei ban kren bad U Blei, hadien ba ngi la dep kren, ngi dei ban pynlut por ban shahshkor ïa u. Kaba mut, bun hapdeng jong ngi, ngim don kane ka jingmlien ha ka jingduwai. Phi don ne em ban shahshkor U Blei? Lada ong sngap jar khyndiat, phi sngewthuh palat. Dei ne em dei? Baroh baroh shahshkor 5 minit. Lada mano mano ong kumne ïa phi, phi sngewthuh phin peit baje katno baje, katno minit lada sngap jar kumne. Ngam nang shuh ban sngap jar, ngam nang shuh ban shahshkor. Ngim mlien ban kren. Kaba mut, bunsien ka jingduwai jong ngi ka long tang service, lip service. Jingduwai jong ngi ka long aïu? Lip service. Tang service. Ka tang jong ngi, ka tylli jong ngi ka treikam naduh ba sdang haduh ba kut. Hynrei ngim ju pynsngap, pynsngew, ngim ju pynlut por ban sngap ïa U Blei uba kwah ban kren bun kiei kiei baroh. Na kata ka daw ngim ju don jingkylla ïa ïa ha ka jingim jong ngi. Ngim ju kylla, balei? Ngi kren, U Blei u kylla. Hynrei ma ngi pat ngim shym la kylla namar ngim ju sngap ïa U Blei uba kren. Tang lada ngi kloi ban sngap U Blei uba kren, ngin sa ïai lyngba ka jingkylla. Namar U Blei un sdang ban pasiaw ha ngi, peit khun, kane ka rukom im jong phi kam ïadei shuh bad phi. Ngam sngewtynnat shuh ïa kane ka jinglong jong phi. Ngam sngewtynnat shuh haba phi ïa kajia ha ïing. Ngam sngewtynnat shuh lada phim burom u pa, phim burom kmie, phim burom ïa ki paralok, phim burom ïa ka balang, phim burom ïa ka met mabaïan jong nga. Ngim ju don por ban sngap, ban shahshkor ïa U Blei uba kwah ban kren ha ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Te mynta U Pa Bakhuid u ong, ka jingduwai ka pynïakynduh ïa ka pyrthei bad ka bneng. Ka jingduwai ka pynïakynduh ïa ka pyrthei bad ka bneng. Lada kylli mano mano, kumno ngi lah ban ïakynduh ïa ka bneng, phi dei ban duwai kumno? Dei lyngba ka jingduwai. Haba ki briew ki kylli, balei phi leit duwai, phi dei ban jubab, nga leit duwai namar ba nga ïakynduh ïa ka bneng lyngba ka jingduwai. Namar ka jingduwai ka long ka jingkieng kaba pynïakynduh ïa ka pyrthei bad ka bneng. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingduwai ka ïarap ïa ngi ban ïohmad ïa ka jingïeit jong U Blei. Balei bun ki briew, don bun ki khun samla, don bun ki longkmie, don bun ki longkpa, ki ong, nga salia ban duwai. Nga sngewngiah ban leit jingïaseng. Nga sngewngiah ban leit Mass Bakhuid. Don bun ki briew ki ong. Don bun ki briew ki ong, ngam nang ban duwai. Balei? Balei ki briew ki sngewngiah ban duwai? Balei ki briew ki samthiah haba duwai? Balei ki briew ki kylla long kiba jaituh ban leit duwai? Namar ba kim pat ïohmad ïa ka jingïeit U Blei. Kim sngewthuh balei nga donkam ban duwai. Kim sngewthuh balei nga leit duwai. Balei ngi leit duwai? Balei ngi wan duwai? Ban ïohmad ïa ka pyndap, ban ïohmad ïa ka jingïeit U Blei, jingïeit Jisu. Man ka por ngi wan duwai, ngi ïohmad ïa ka jingïeit U Khrist. Ngi ïohmad ïa ka jingïeit U Blei. Lada ngi sdang ban ïohmad ïa ka jingïeit U Blei, ngin ym pynbeit Mass. Ngin ym pynbeit sakramen. Ngin ym pynbeit jingduwai. Ngin ym pynbeit ban pule ïa ka Baibl. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi la sdang ban sngewthuh? Phi la sdang ban sngewthuh? Phi dei ban buh jingmut, nangta phi dei ban sdang ban sngewthuh. Ka jingduwai ka long kaba kongsan ha ka jingim ka jong ngi. Nangta U Pa Bakhuid u jubab, u kylli ïa ngi. Balei ki briew kiba duwai ki shem jingeh? Hato phi shem jingeh ha ka jingim jong phi? Hato phi don jingeh ha ka jingim jong phi? U Pa Bakhuid u kylli, balei ngi don jingeh wat hadien ba ngi duwai? Baroh ma ngi ngi don jingeh ne em? Don ha la ki jong ki jingeh, dei ne em dei? Ngi don ki problem. Pa Bakhuid u ong, Balei ngi don problem? Why so many problems? U Paul Bakhuid u ong, ngi don bun jait ki problem, namar ba lyngba ki problem U Trai u khot ïa ngi sha u. Problem is an invitation from the Lord. Problem is an invitation from the Lord. Ki jingeh ki long ki jingkhot sngewbha jong U Blei ïa ngi ba ngin jan shajan bad u, ba ngin tur shajan bad u. Lada phim don problem, phin sa jngai na U Blei. Phi don ki pop, lyngba ka pop jong phi, U Jisu u khot u wer ïa phi. Phi don jingpang, lyngba ka jingpang jong phi, U Blei u khot u wer ïa phi ba phin tur shajan ïa u. Phi don family problem, phi don ka jingïakulmar ha ïing ka sem jong phi, lyngba kane ka jingïakulmar jong ka ïing ka sem, U Blei u khot ïa phi, inviting you to love him. Hynrei bun na pdeng jong ngi ngi leh kumno? Haba don problem, haba don jingeh, haba don jingpang, haba don jingduk, haba don jingkyrduh, haba don jingsngewsih, ngi ong kumno? Wat hadien ba nga la duwai shibun, balei nga don problem kumne? Hynrei U Blei u ong kumno? Nga la ai problem ïa phi, nga la buh jingeh ha khmat jong phi, ba phin tur shajan ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Baroh kiba don ka jingeh, rah kti bad duwai. Namar U Blei u khot ïa phi. U Blei u khot ïa phi ban duwai shitrhem. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Na ka bynta ki problem jong ngi. Na ka bynta ki jingeh jong ngi. Na ka bynta ki jingpang jong ngi. Na ka bynta ki jingtlot jong ngi. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, phi dei ban sngewthuh mynta ka sngi, baroh ki jingeh jong phi ka long ka jingailad ïa U Jisu ba pyndup jan bad u, ba pyndup tur shajan ïa u. Baroh ki jingeh jong phi ka long ka jingailad ïa U Blei ïa phi ba pyndup duwai kam shitrhem. Kam shitrhem. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Kane ka dei ka jinghikai kaba u Pa Bakhuid u wanrah ha ngi. Nangta u Pa Bakhuid u ong, ha ka jingduwai U Blei u pynpaw ïa ka jingisynei jong u. Haba ngi long kiba kam duwai, kaei kaba ngi ïohmad ha ka jingduwai jong ngi? Ka jingisynei ka jong U Blei. Lada ngim duwai, ngin ym ïohmad jingisynei jong U Blei. Kaba mut ki briew ki ong, ngam don por ban duwai, nga sngewngiah ban duwai. Ki don ha ka jingma namar kim ju ïohmad ïa ka jingisynei jong U Blei lano lano ruh em. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngi donkam ruh ban sngewthuh ba ka jingduwai kam dei ka magic. Bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat kumno, u Pa Bakhuid u ong, jingduwai kam dei magic. Ym dei kano kano ka bor jadu mantra. Na kata ka daw, bun ki Khristan, haba don ka jingeh, ki leit duwai, ki pah kñia mass, lada khlem seisoh, kin leit da kiwei pat ki jadu. Dei ne ym dei? Haba ki briew ki ong, leit sha uta, leit sha kata, leit shatai, phin sa ïoh, phi kohnguh. Namar balei? Bun na pdeng jong ngi, ngi kheiñ ba ka jingduwai jong ngi ka long ka jadu mantra. Yes or no? Jadu. Namar ba shuwa ban long Khristan, ngi la im pura ha ki jadu. Sngewthuh ne em? Ngi shaniah bun jait ki jadu. U kpa bakhuid u ong, ka jingduwai jong ngi ym dei kano kano ka jait jadu. Na kata ka daw, bun ki Khristan ki duh jingkyrmen haba ki duwai. Hato phi shait duh jingkyrmen ha ka jingduwai jong phi? Phi shait duh jingkyrmen? Kiba duh jingkyrmen, balei phi duh jingkyrmen? Namar phi kheiñ ïa ka jingduwai ka long kum ka jadu. No, no, no. Jingduwai ka long ka bor jong U Blei kaba treikam. Na kata ka daw ha ka por ba la dep nga la ong, ha ka jingduwai phim dei ban ïaleh ban pynkylla U Blei, hynrei phi dei ban kylla marwei. Ha man la ki jingduwai, kaei kaba dei ban jia? Ngi dei ban kylla kaba mut. Kane ka dei ka jadu. Ha ka jingduwai, kaei kaba dei ban jia? Nga dei ban kylla kaba mut. Hynrei ngi pat ngi duwai ban leh aïu? Ban pynkylla ïa U Blei, khnang ba un leh ïa kaba donkam na ka bynta jong ngi. Yes or no? Yes or no? Balei phi duwai bunsien? Pynkylla U Blei, pynkylla U Jisu. Ngi don curfew, ngi leh, ngi duwai novena. Balei? Ngi pyrshang ban pynkylla U Jisu. Yes or no? Ngi pynkylla U Jisu. Ha ka jingduwai, bun ki briew ki pyrshang ban pynkylla U Blei. Ha ka jingduwai, kaei kaba dei ban jia shisha? Nga dei ban kylla. Katba nga duwai, katba nga duwai rosary, katba nga pule Baibl, katba nga shim bynta Mass bakhuid, katba nga leh riewblei ïa ka jingduwai babun, lehse katba nga duwai ïa ka jingriewblei sha ka dohnud bakhuid tam U Jisu, kaei kaba dei ban jia? Nga dei ban ïoh ka dohnud kum ka jong U Khrist. Na kata ka daw, ha ka jingduwai dohnud bakhuid tam, Jisu ngi duwai, Jisu, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ai ha nga kum ka dohnud jong me. Pynkylla ïa nga kum ka dohnud jong me. Yes or no? Yes or no? Kata ka mut, ha man la ka jingduwai, ngi duwai ban leh aïu? Ban kylla kum U Blei. Ym dei ban pynkylla U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne khlem sngewthuh ïa kane? Balei phi duwai? Balei ngi donkam ban duwai? Ba ngin dup kylla kaba mut. Ba ngin dup ïoh ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. Nangta, phi donkam ban sngewthuh ruh, ha ka jingduwai ngi leh aïu? Ha ka jingduwai ngi aiti ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ha ka jingduwai, ha man la ka jingduwai, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban aiti ïa ka jingngeit jong ngi ha U Jisu. Ngi dei ban aiti ïa ki pop jong ngi ha U Jisu. Ngi dei ban aiti ïa ki jingsngewsih jong ngi ha U Jisu. Teng teng nga shait ïohi ki briew ki ong, balei kam myntoi ba nga leit duwai, namar nga long nongpop ba shyrkhei. Ki briew ki shait ong, nga long u nongpop ba shyrkhei, kam myntoi ba nga leit duwai, U Blei ruh un ym sngap shuh ïa nga. Ki briew ki shait ong kumne. Phi bakla. Balei? Ha ka jingduwai ngi leh aïu? Ngi aiti ïa ki pop jong ngi. Lada phim wan duwai, kumno phi lah ban ïoh jinglaitluid? Ngi wan aiti ïa ki problem jong ngi baroh. Ngi wan aiti ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ngi wan aiti ïa ka jingim jong ngi. Bad ngi ngeit. Kaba mut man la ka jingduwai ka long ka jingkñia. Man la ka jingduwai ka long aïu? Jingkñia ba im jong ngi. Ngi wan aiti ïa ka jingim jong ngi. Ngi wan aiti ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ngi aiti ïa ki jingeh jong ngi. Khnang ba U Jisu u lah ban pynkylla. Te lada phi don kane ka jingsngewthuh, phin ym sngewngiah ban duwai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad u pa bakhuid u ong, kat shaba ka don ka jingduwai, hangta ka don ka jingïatylli. Wherever there is prayer, there is fellowship. Wherever there is fellowship, there is prayer. Kane ka long vice versa. Kat shaba don ka jingduwai, hangta ka don ka jingïatylli. Kat shaba don ka jingïatylli, hangta ka don ka jingduwai. Sngewthuh, mynta ngi dei ban sngewthuh balei ngi don jingeh ha ki ïing ki sem jong ngi, namar ngim don jingduwai. Balei ki ïing ki sem jong ngi ki la pra ki la jot, namar naduh ba sdang ngim pat don ka jingmlien ban duwai. Balei ngi sngew pra hapoh jong ngi? Balei ngim don kata ka jingïatylli ha ka mynsiem jong ngi? Namar ngim ju duwai. Haba don ka problem ngi shim ïa ka phone, Father, sngewbha duwai lem, nga don kane ka jingeh. To, to ngan duwai. Hadien ba la dep phone, phi leh katba mon. Dei ne em dei, bun ki briew ki leh kumne. Bun ki briew ki wan duwai hangne ruh, ki wan shongkai kumto. Lano Father un wan. Na kata ka daw nga shait ong, haba phi wan duwai, pynkhreh shuwa ma phi. Sngewthuh ne em, pynkhreh shuwa ma phi. Phi duwai katba nang wan Father. Khnang ba ka jingduwai jong phi kan long seisoh. Kat shaba don ka jingduwai, hangta don ka jingïatylli. Kat shaba don ka jingïatylli, hangta ka don ka jingduwai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad u Habakkuk u ong, da kaba bud ïa ka jinghikai jong u Padre Pio bakhuid, Pietrelcina bakhuid, u long uwei u lyngdoh uba long ba riewkhuid, ba riewbalei. U la ong, ka jingduwai ka long ka master key. Ka jingduwai ka long ka chabi ba kongsan ba plie ïa ka jingkhang jong ka dohnud U Blei. Ka jingduwai ka long chabi, master key. Lada ngi don kane ka chabi kaba kongsan ha ka jingim jong ngi, kaei ka jingmih, ngi lah ban plie ïa ka dohnud jong no? Dohnud jong no? Dohnud jong U Jisu, dohnud jong U Blei. Lyngba ka jingduwai jong ngi, ngi lah ban plie ïa ka dohnud jong U Blei. Mynta bun ki briew ki don ha ki ïa ka chabi, dei ne em dei? Bun ka chabi jong phi ka la bam sarang mynta. Baroh ma ngi, naduh ka por ba ngi long Khristan, ngi la ïoh ïa kane ka, ïa une u chabi. Hynrei ngi la buh ha almara. Ngim ju pyndonkam shuh. Ngim ju pyrshang ban plie ïa ka dohnud jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ngi jaituh palat, ngi sngew jaituh ban duwai, ngi ong kynrei ban duwai, dei ne em dei? Kynrei Father ban duwai. Hynrei kaei kaba u Habakkuk u ong, man pa iwei pa iwei ma ngi, ngi dei ban khan ban duwai. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Ym dei shuh ban ong kynrei ban duwai, hynrei ngi dei ban ong nga nang ban duwai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Lada phi ong ngam nang ban duwai, phi buh shiliang ïa u shabi. Lada phi long kiba dem khohsiew, lada phi long kiba duwai ha ki ïing ki sem bad ki khun ki kti ki jong phi, ka thikna U Blei un plie ïa ka dohnud jong u bad un sa pynrung ïa phi ha ka dohnud jong u, ryngkat bad phi u khun bad u kpa bad baroh shi ïing shi sem. Shisien ba phi rung ha ka dohnud jong U Jisu, un ai lut na dong sha dong ïa phi ba donkam ha ki ïing ki sem jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Te na kata ka daw u Habakkuk u ong, ka jingduwai ka dei ban long ka symphony of prayer. Symphony. Symphony. Kaba khleh lang bad bun jait ki jingduwai. Symphony of prayer. Ka dei ban don ka harmony, ka dei ban don ka jingïatylli ha ka jingduwai. Bad u ong, don lai bynta ha kane ka jingduwai kaba u ong symphony of prayer. Kiei kita ki lai bynta? Sngap bha, phi samdia? Phi sngap ïa nga? Phi samdia namar nga kren shaphang jingduwai, don bun na pdeng jong phi bym sngewtynnat ban duwai. Father, phi duwai ngin shu shong kumne. Dei ne em dei? Ngi kwah kiwei kin duwai ïa ngi, ïa lade ngim treh ban duwai, ngi sngew jaituh. Teng teng don ki briew kiba wan duwai, kim duwai ïa ïei, ki shu peit kumno Father u duwai. Sngewthuh ne em? Kane te kam ïarap ïa phi. Sngewthuh ne em? Te mynta sngap, don lai bynta ha kane ka symphony of prayer. Ka don lai bynta ha kane ka jingduwai kaba pynïatylli ïa ngi. U Paul Bakhuid u ong, ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingdon jong U Blei, presence of the Lord. Mynta phi shong hangne, kaei kaba phi donkam? Katba phi shong ha kane ka ïing mane, kaei kaba phi dei ban don hapoh dohnud, kaei ka jingsngewthuh kaba phi dei ban don? Nga don? Nga don hangno? Nga don ha ka jingdon jong U Blei. Nga shong ha ka jingdon jong U Blei. Ha ka jaka phi shong, mano ba don? Phi dei ban don. Kane ka dei ka jingsngewthuh ba nyngkong kaba phi dei ban don ha man la ka jingduwai. Kat shaba phi duwai, haba phi shong duwai ha ïing, kaei kaba phi dei ban sngewthuh nyngkong? Kaei kaba phi dei ban sngewthuh nyngkong? Nga don ha ka jingdon jong U Blei. I am in the presence of the Lord. So where are you now? Phi don haei mynta? Ha ka jingdon jong U Blei. Lada phi don ha ka jingdon jong U Blei, hato U Blei un ïohsngew ïa phi? Hato phi don ha ka jingdon U Blei? Yes or no? Phi don hangno? In the presence of God, ha ka jingdon ryngkat bad U Blei. Lada phi don ha ka jingdon ryngkat bad U Blei, hato un peit ïa phi mynta? Ong, un peit ïa phi, un sngap ïa phi, un ïakren bad phi, un ktah ïa phi. Sngewthuh, un pyllait luid ïa phi, un pynkhuid ïa phi, un leh na dong sha dong ha phi, lada phi don ha ka jingdon jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Mynta phi don hangno? Phi don bad U Blei. Phi don ha ka jingdon ryngkat bad U Blei. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba don ryngkat bad U Blei, kin ïoh bor na U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Nangta u Paul Bakhuid u ong, haba phi sngewthuh phi don ha ka jingdon ryngkat bad U Blei, phi dei ban leh aïu pat? Phi dei ban sngap ïa u. Haba phi shong hangne, phi dei ban sngap ïa U Blei. Haba phi pei, haba phi shim bynta Mass bakhuid, phi dei ban sngap, phi dei ban shahshkor ïa U Blei. Listen to him. Listen to him. Sngap ïa u. Sngap ïa kiei kiei ba u kren. Haba phi pule Baibl man ka sngi, phi dei ban sngap ïa U Blei ba kren ha phi lyngba kata ka ktien. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nangta u Paul Bakhuid u ong ïa ka bynta ba lai kaba phi dei ban leh ban pynlong symphony of prayer. Nga la ong symphony of prayer. Ka jingïatylli jong ka jingduwai, ka jingïasyllok jong ka jingduwai, ka jingïalong kawei bad ka jingduwai. Phi dei ban sngewthuh phi don ha ka jingdon jong U Blei. Phi hap ban sngap ïa u, ba lai pat, phi dei ban mane ïa u. Phi dei ban? Phi dei ban mane ïa u. Haba phi sngewthuh nga don, nga shong ha ka syndah jong U Blei, nga shong ryngkat bad U Blei, nga dei ban sngap ïa u. Katba nga dang sngap ïa u, kaei kaba mih na ka dohnud jong phi? Ïa ka jingkwah ban mane ïa u. Te phin sdang ban ong, ïaroh ïa me ko Jisu, haleluia. Nga ïeit ïa me ko Jisu, nga sngewnguh ïa me ko Jisu, nga aiti lut ha me ko Jisu, shim dih pura ïa nga ko Jisu. Haba phi sngewthuh ïa kane ka jingdon jong U Blei ha ka jingim. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nangta u Paul Bakhuid u ong, ha ka convention nga la ong, spes non confundit. Hope will not disappoint us. Ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi, nga la ong. Dei ne em dei, kynmaw ne em? U pa bakhuid u la ong, ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Ong jam baroh. Ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Mynta u pa bakhuid u ong, lada ngi don ka jingkyrmen, ngin ym sngew babe. Te ban pynroi bad pynkhlaiñ ïa kane ka jingkyrmen, u pa bakhuid u ong, ka jingduwai ka ïarap ïa ngi ban pynkhlaiñ ïa ka jingkyrmen. Yes. Kaei kaba pynkhlaiñ ïa ka jingkyrmen jong ngi? Jingduwai. Haba don jingeh, nga ïa duwai. Haba phi ïohi ki khun jong phi ki tam sneng, phi kren laiphew rukom pyrshah ïa u, phi kren lorni pyrshah ïa u ha ki marjan marpa, kam myntoi kata ka jingleh jong phi. Haba phi ïohi u pa ki khun jong phi u la sdang ban tam kti, haba phi ïohi u pa ki khun jong phi u la sdang ban die buaid, haba phi ïohi ki khun jong phi ki sdang ban tam sneng ïa phi, haba phi ïohi ïa ka kmie ki khun jong phi kam ju ïeit shuh ïa phi, kaei kaba phi dei ban leh? Phi dei ban pynkhlaiñ ïa ka jingduwai jong phi. Lada phim pynkhlaiñ ïa ka jingduwai jong phi, phin sa tlot ha ka jingkyrmen jong phi. Phin ym don jingkyrmen shuh, phi ong, ngam don jingkyrmen shuh ha uta u briew. Ngam don jingkyrmen shuh ha uta u khun. Ngam don jingkyrmen shuh ha ki hynmen ki para jong nga. Hynrei haba phi ïohi ïa ka jingeh ba bun jait, phin sdang ban pynkhlaiñ jingduwai. Kawei ka jingtlot jong ngi ki khun Khasi ka long, haba don jingeh ngi tlot ban duwai. Yes or no? Yes or no? Ngi tlot palat ban duwai. Phi ong, kam myntoi ban duwai une u briew. Kam myntoi ban duwai une u khun. Dei ne em dei? Dei ne em dei? Te u Jisu pat u ong, pynkhlaiñ ïa ka jingduwai jong phi. Haba phi pynkhlaiñ ïa ka jingduwai jong phi, wat ïa kaba duh jingkyrmen kin sdang ban ïoh jingkyrmen. Ïa u pa uba dakaid un sdang ban kylla kaba mut. Kaba mut jingduwai ka long ka tyllai kynjri. Yes or no? Yes or no? Ka dei ne em dei? Jingduwai ka dei ka kynjri nar ba teh ïa ki dakaid, ba tan ïa ki dakaid sha U Blei. Sngewthuh, lada phim duwai, phim lah ban khring ïa ki dakaid sha U Jisu. Mano ba dei dakaid? Ma ngi nyngkong. Nangta ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Haba ngi sdang ban pynkhlaiñ ïa ka jingduwai jong ngi, ka jingkyrmen kan sdang ban khlaiñ hapoh jong ngi. Haba ngi long ki Khristan ba don jingkyrmen, ngin ym babe wat ha khmat bun ki jingeh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Te u pa bakhuid u ong kumno? Bun kiei kiei baroh u pa bakhuid u ong. Te kaba hap pynsngap. U la ong, ka jingduwai ka long ka lynti kynja syiem, lynti kynja syiem. Jingduwai ka long ka lynti kynja syiem ba ïalam ïa ngi sha ka jingkhuid. It's a royal road. Ka jingduwai ka long ka lynti ba ïaid ïa ki syiem. Namar nga shait ong, ngi long ki khun jong no? Ngi long ki khun jong no? Ngi long ki khun syiem. Phi ki kmie phi lah ban phai sha ki khun jong phi, phi lah ban ong, ko khun syiem, wat nym leh kumne. Sngewthuh ne em? Namar baroh ma ngi ngi long ki khun jong no? Ki khun? Nga shait ong, ki khun jong no? Ki khun syiem. Mano ba dei syiem? Ong jam. Jisu. Ma nga bad ma phi baroh ngi long ki khun syiem. Haba u pa ki khun jong phi u dakaid, phi dei ban ong, ko khun syiem, ïaid ïa ka lynti jong u syiem, wat nym ïaid ïa ka lynti jong ki bymman. Ko khun syiem, sneng ïa ki khun. Ko khun syiem, kynmaw, phi dei u khun jong no? Khun jong no? U khun syiem. Hato ki khun syiem ki lah mo ban ïaid ïa ka lynti la jong? Em. Ki khun syiem ki dei ban ïaid ïa ka lynti ba jong u syiem. Lada phi ïaid ïa ka lynti ba jong u syiem, kaei ka jingmyntoi? Phin sa long kiba khuid. Ong jam baroh. Ngin sa long kiba khuid. Lada ngim treh ban ïaid ïa ka lynti syiem, ngin sa long ki bym khuid. Lada phi ïaid ïa ka lynti jong ki syiem jong ka pyrthei, phin sa poi sha ka jingjot. So, prayer is a lynti syiem. Jingduwai ka long lynti syiem kaba ïalam ïa phi sha ka jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh? Sngewthuh ne khlem sngewthuh? To, khlem jingduwai phin ym lah ban ïaid ïa ka lynti syiem. Phi kwah ban ïaid ïa ka lynti syiem? Phi kwah ne em? Phi kwah ban ïaid ïa ka lynti syiem? Namar balei? Phi long ki khun syiem. Baroh ma ngi ngi long ki khun syiem. Nangta u kpa bakhuid u ong ba ngi donkam ban sngewthuh ha man la ka jingduwai ngi khot ïa ka ktien U Blei ban long doh long snam. Man la ka jingduwai jong ngi ka long incarnation. Man la ka jingduwai jong ngi ka long aïu? Incarnation. Incarnation ka mut aïu? Jinglong doh, jinglong snam. Ha man la ka jingduwai jong ngi, ka ktien U Blei ka long doh long snam hapoh jong ngi. Kaba mut, ha man la ka jingduwai jong ngi, U Jisu u wan shong hapoh jong ngi. Yes or no? Lada ngim duwai, ngin ym ïoh mad ïa ka bor jong ka jinglong doh, jinglong snam ha ka jingim jong ngi. Lada phi kwah ban ïoh mad ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, phi donkam ban pynlut ïa ka por ban duwai. Dei lyngba ka jingduwai U Jisu un wan long doh long snam hapoh jong phi. Dei lyngba ka jingduwai jong phi, ka ktien U Blei kan long doh long snam hapoh jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh. Sngewthuh aïu, la tia. Samtia. Sngewthuh aïu. Ha ka jingduwai jong ngi, kaei kaban sa jia? U Jisu un wan long doh long snam. U Jisu un sa wan shong sah bad ngi. Tang ha kito kiba duwai. Lada phi long ba jaituh duwai, wat nym kyrmen ba U Jisu un long doh long snam bad u shong sah bad phi. Ym dei ma nga ba ong, u kpa bakhuid Pope Francis. Nga shu bud ïa kaba u hikai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Kaba mut, ha man la ka jingduwai jong ngi, ngi kylla long tabernacle jong U Blei. Very important. Very important. What happened in our prayer? Ngi kylla long tabernacle jong U Blei. Ha ka tabernacle mano ba don? Jisu. Ka Maria Theisotti ka long ka tabernacle. Haba ka la pdiang ïa U Jisu, ka ktien ka la long doh long snam. Bad mynta u kpa bakhuid u ong, ha man la ka jingduwai, kaei kaban sa jia? U Jisu un wan shong sah bad ngi. Lada U Jisu shong sah bad ngi, ngi kylla long aïu? Ong jam. Tabernacle jong U Blei. So, khlem jingduwai ngim kylla long. Ong jam. Tabernacle. Phi kwah ban long tabernacle? Ne phi la biang tabernacle hangne ha i mane? Phi kwah ne ban long tabernacle? Phi kwah. Te kumno phin kylla long tabernacle? Lyngba ka jingduwai jong phi. Lada phi sngew jaituh ban duwai, kynmaw, phi kyntait ïa ka jingtyrwa jong U Jisu ban wan shong sah bad phi. Bun hapdeng jong ngi, ngi kyntait, ngi sngewngiah, ngi jaituh. Don bun ki briew ba shong hangne, kim ju duwai wat jingisynei jingblei ruh. Don bun ki khun hangne, ki jaitbynriew palat ban pynlong jingduwai ha ïing ka sem jong phi. Haba phi long ba jaitbynriew ban duwai ha ki ïing ka sem jong phi, phi kyntait ïa ka jingkhot jong U Jisu ban long ka tabernacle jong u. Katno sien ngi la kyntait? Katno sien phi la kyntait ban long ka tabernacle? Haba phi rah ïa ka mobile phone ha ka kti jong phi, peit shi peit, phi kyntait ïa ka jingkhot jong U Jisu ban long tabernacle jong U Khrist. Phi la kylla long tabernacle jong u ksuid. Phi peit shi peit na ka mobile phone ïa kiei kiei baroh ba jakhlia, phi kylla long tabernacle jong, ong jam, u ksuid. Na kata ka daw nga la wanrah mobile ban pyni ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi kiba shong hangne phi long tabernacle u ksuid? Bun ki khun samla ki kylla long tabernacle u ksuid. Long kumne ruh kumjuh, long kumpa ruh kumjuh. Dei ne ym dei? Phi kwah ban long tabernacle jong no? To ïeh noh, ïeh noh shiliang ïa ka mobile phone, shim ïa u rosary, sdang ban duwai, pyndep jingmaïa, te phin kylla long aïu? Tabernacle jong U Jisu, tabernacle jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, man la kiei kiei baroh ka sdang ha ka jingim jong ngi lyngba ka jingduwai. Everything originates in prayer. Man ki jingsdang jong ngi ka long da ka jingduwai. Sngewthuh ne em, lada ngim duwai, ym don ei ei kaban jia ha ka jingim jong ngi. Sngewthuh ne em, te na kata ka daw ko hynmen ko para, kane ka long ka juk jong ka jingduwai. Ym dei tang une u snem. Mynta bun ki jaka ngi ïoh khubor, ki kai ïa ki briew ban duwai, ka la biang kato. Sngewthuh ne em? Namar ngi la ïoh lut bun ki jingtip. Mynta kaei kaba ngi dei ban leh, ngi hap ban sdang ban pynlut por kham bun kham bun ha ki ïing ki sem jong ngi ban duwai. Ka jingduwai. Baroh ma ngi ngi la duwai ha kane ka por election. Dei ne ym dei? Man ka sngi ngi dang duwai. U Jisu u la leh kam bylla. U la leh kam bylla. Haba kata ka sorkar ki la ong kin sa ïoh haduh 400 tylli ki MP. U Jisu u ong ym long kumta. Ka don kawei ka state ka don 80 tylli ki seat. Baroh ki pyrkhat kin sa ïoh baroh 80 tylli namar ki la shna kawei ka temple hangto, baroh ki la sngewhun. Hynrei U Blei u la leh kam bylla ha kata ka state hi. Sngewthuh ne em? U Jisu u don ka bor, ngim dei ban pyrkhat U Blei um lah ban leh, hynrei ngi dei ban sngewthuh U Blei u don bor halor kiei kiei baroh. U Blei um ju pyrkhat kumba pyrkhat ki briew. U Blei um ju pyrkhat kumba pyrkhat ki briew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha ka jaka ba ngim poi pyrkhat, U Blei u la sei jingkyrkhu. Kane ka dei ka bor jong U Blei. Mynta ngi don ka sorkar ba ïa kyrshan kiwei pat ki party. Ym don ka party ba lah ban synshar marwei ha ka ri India. Kane ka dei ka kam bylla jong U Blei. Kane ka dei ka soh jong ka jingduwai jong ngi. Ngim dei ban pyrkhat U Blei um shym la sngap ïa ka jingduwai. U Blei u la sngap bha ïa ngi. Mutdur lada ka sorkar ka thaw ïa ka sorkar, kawei ka party ka thaw ïa ka sorkar marwei bad 400 tylli ki seat, ngin sa shem jingeh haduh katta katta. Hynrei U Jisu u la treikam jar jar bad u la wanrah ïa ka ri jingryndi ha ka ri India. Kane ka dei ka jingkyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. U Blei u sngap ïa ngi. U Blei u jubab ïa ngi na ki por sha ki por. Tang kawei ngi donkam ban leh, pynlut por ban duwai. Phi ki longkmie longkpa, phi kiba ïakynduh jingeh hawei hadien kawei pat. Phi ki longkmie longkpa, phi ïakynduh jingeh ha ki khun ki kti ki jong phi. Wat nym duh jingkyrmen, ka jingkyrmen kam pynbabe ïa ngi. Hynrei ka jingduwai ka pynroh ïa ka jingkyrmen jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Haba ngi sangeh ban duwai, kaei kaban sa jia? Lada ngi sngew jaituh ban duwai, lada ngi sngew jaituh ban leit mass, lada ngi sngew jaituh ban leit sakramen, kaei kaban jia? U ksuid un khlaiñ hapoh jong ngi. Devil will become stronger in our life. Haba phi pyntlot ban duwai, haba phi pyntlot ïa ka sakramen, haba phi pyntlot ban leit jingïaseng, haba phi pyntlot ban leit mass bakhuid, u ksuid un khlaiñ hapoh jong ngi, un roi da ka bor jong u hapoh jong phi. Ban pynrem ïa u ksuid, phi dei ban don ka atiar jong ka jingduwai. U Papa Bakhuid Francis u ong, kito ki briew bym treh ban duwai, ki pynkhlaiñ ïa u ksuid ha ka jingim jong ki, ha ki ïing ka sem jong ki. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad u Papa Bakhuid u ong, shaphang ka jingduwai ko Pa jong ngi. Balei ki apostol ki la kylli ïa U Jisu, ko nonghikai, hikai ïa ngi ban duwai. Balei? Namar ba kim don nonghikai ban hikai ïa ki. U Papa Bakhuid u ong, man paidbah paidbah ma ngi, ngi donkam ïa ki nonghikai ba ngin dup nang ban duwai. Ngi donkam ïa no? Ngi donkam nonghikai ba ngin dup nang ban duwai. Bad u nonghikai uba khlaiñ tam jong ngi u dei mano? U dei mano? Ong jam. Jisu. Haba ngim pat nang ban duwai, haba ngi sngew tlot ban duwai, haba ngi sngew ngiah ban leit jingïaseng bad mass bakhuid, phi dei ban kyrpad, Jisu, nga don hapdeng ka jingtlot, hikai ïa nga ban duwai. Hikai ïa nga ban duwai. Hato ngi shait duwai ha U Jisu? Ngi shaniah ha ka bor. Ki apostol pat ki la leh kumno? Ki shaniah ha u nonghikai. Hikai ïa ngi ban duwai. Ngi dang tlot. Kane ka dei ka jingduwai kaba ngi ma ngi iwei pa iwei ngi dei ban pynlong man ka sngi haba ngi sngew tlot ha ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Kaba mut u Papa Bakhuid u ong, be a student. Man la ki Khristan ki dei ban long aïu? Ki dei ban long student. Ki khynnah skul. Phi ki longkmie, phi dei ban long ki khynnah skul. Longkpa, phi dei ban long ki khynnah skul. Ki khun samla, phi dei ban long ki khynnah skul. Kiba da dep pule ruh, phi dei ban sdang biang ban long ki khynnah skul. Ki khynnah skul hangno? Ki khynnah skul ha ka skul jong U Jisu. U Jisu u pynlong ïa ka skul ba kyrpang tang na ka bynta jong ngi. Kumba U Jisu u pynlong ïa ka skul na ka bynta ki apostol, mynta U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long ngi ki khynnah skul ha ka skul ba pynïaid U Jisu, khnang ba ngin dup nang ban duwai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko longkmie, to long ki khynnah skul. Ko longkpa, to long ki khynnah skul. Ko khun samla ba ïeit, to long ki khynnah skul. Ko khynnah ba ïeit, to long ki khynnah skul. U Jisu un hikai ïa phi ban duwai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Na kata ka daw, U Jisu u la ong ha ka gospel jong u Ïoannis 15 ka dar, 15 ka dar, U Jisu u ong, ka hukum jong nga ka long kane, to ïa ïeit markylliang kumba nga ïeit ïa phi. Kane ka long ka jinghikai ki khynnah skul. Nangta U Jisu u ong 14 ka dar. Nga ïathuh ïa ka jingshisha ha phi, uta uba ngeit ha nga, un leh ïa ki kam ba nga leh, da shisha un leh wat ki kam ba kham khraw, namar nga leit sha u Kpa. Lada ngi long ki khynnah skul jong u Jisu, ngin sdang ban leh ïa ki kam kham khraw ha ka jingim jong ngi. Mynta ngim pat nang ban leh ei ei, namar ngim pat long khynnah skul jong no? Ong jam. Ngi dei ban long khynnah skul jong u Jisu. Ngi hap ban sdang ban leit sha ka skul jong u Jisu. Man pa iwei pa iwei ngi hap ban sdang ban leit skul biang. Understand? Go to school again. Long ko mi, go to school again. Long ko pa, leit skul biang. Lehse phi la tymmen palat, la hap lut ïa ki bniap, leit biang sha skul. Skul jong no? Skul jong u Jisu. Un hikai ïa phi. Namar ki apostol haba ki ong, ko nonghikai, hikai ïa ngi, u Jisu la hikai. Lada ma nga bad ma phi ngi duwai ha khmat u Jisu, ko Jisu, hikai ïa ngi ban duwai, un hikai ne em ïa phi? Ong jam. Un hikai ne em? Un hikai ïa phi. Bad u Kpa Bakhuid u ong, ngi dei ban don ha kane ka skul jong ka jingduwai man ka por. Ngi dei ban long ki khun ba shah hikai man ka por da u Jisu. U dang hikai ïa ki khun samla, u dang kyntu ïa ki khun samla. Phi dei ban bud ïa u Abraham. Phi dei ban bud ïa u Moses. Phi dei ban bud ïa u Samuel. Phi dei ban bud ïa ka Maria Theisotti. Balei ngi donkam ban bud ïa u Abraham, ko khun samla? Ba u Abraham u la peit ïa ki khlur. Man ka sngi u Abraham u la duwai da kaba peit ïa no? Ïa ki khlur. U la peit ïa ki khlur. U la peit ïa ki khlur, kaba mut u la duwai man ka sngi. Katba u dang sah balyngki, katba u dang don, um don jingkyrmen, u la peit ïa ki khlur. U Moses, haba u la sngew kut lad ha ka jingim jong u, u la peit ïa u saiñum ba meding. Haba um don jingkyrmen ei ei ha ka jingim, u la ïohi ïa u saiñum ba meding. U Samuel u la kloi ban ap ïa ka miet, u la peit miet, tad haduh ba un ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei. Mynta bun ki khun samla jong ngi ki peit miet, ki peit miet ne em? Don bun ki khun samla jong ngi ki peit miet, ki peit miet ban leh aïu? Khun samla. Bun ki khun samla ki peit miet ban peit ïa ka video. Ki peit miet ban peit social media. Ban peit miet ban peit ïa ki video, ïa ki film, ïa ka movie. Ki peit miet ban ïalehkai games. Hynrei duna ba ki khun samla kum Samuel ba peit miet ban shahshkor ïa U Blei, ban sngap ïa U Blei. U Kpa Bakhuid u ong, ko khun samla, to long kiba kloi ban peit miet kum u Samuel, ban sngap ïa ka sur ba kren jong U Blei. Ngi dei ban don longkmie ba peit miet. Ngi dei ban don ki longkpa ba kloi ban peit miet ba U Trai un kren ha ngi. Ka jingduwai kaba mut ka long ruh jingpeit miet, jingduwai, jingmane U Blei, jingsngewnguh, jingduwai ïasaid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ngi dei ban don kane ka jingangnud hapoh jong ngi. Don bun kiei kiei baroh kaba u Kpa Bakhuid u hikai, ngam lap por, hynrei mynta phi la sngewthuh, une u long u snem jong ka jingduwai, bad u Pa Bakhuid u kyntu ïa ngi ban long kiba duwai. Bad u Pa Bakhuid u la kyntu ruh, ngi dei ban pynkylla ïa ki retreat, jingduwai retreat. U Pa Bakhuid u ong, ngi dei ban wad ïa ki jaka ba duwai. Ngi dei ban leit sha ki jaka ba duwai. Mynta phi la leh ïa kata ka kam. Phi la wan sha ka jaka duwai. Phi la wan sha kane ka retreat center. Phi la wan ban wad ïa u Jisu ha kane ka retreat center. Phi la wad ïa u Jisu. U Pa Bakhuid u ong, ki paid ri-ngeit mynta u snem ki dei ban wad ïa ki sanctuaries, ïa ki imane ba duwai, ki jaka ba duwai. Shim bynta ha ki retreat, pynthymmai ïa lade, pynkhreh ïa ka jingim, khnang ba ngin dup long kiba bit dor ban rung ha u snem bakhuid, ha u snem bakhuid, Jubilee year. Sngewthuh? Sngap ne em? To duwai hapoh jong phi. Ong ïa u Jisu mynta, hapdeng ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha ka mynsiem, Jisu, ha une u snem jong ka jingduwai, hikai ïa nga ban duwai. Kumba duwai ïa ki apostol, duwai ha ka mynsiem, Jisu, hikai ïa nga ban duwai. Hikai ïa nga ban duwai haba nga don problem, haba nga don jingeh, haba nga don jingpang, haba nga don jingduk, haba nga don jingkyrduh, haba nga don jingsngewsih, haba nga don jingjynjar, haba nga don ki jingkulmar ha ka ïing ka sem. Hikai ïa nga ban duwai. Pynlong ïa nga ka tabernacle jong me, ko Jisu. Pynlong ïa nga ka tabernacle jong me, ko Jisu. Duwai naduh ka dohnud. U Jisu un hikai ïa phi ban duwai. Lada phi nang ban duwai, phin dup long kiba seisoh. Ko hynmen ko para, jar jar, buh ïa ka jingthmu jong phi. Mynta ngi shim bynta ha ka Mass bakhuid. Duwai, Jisu, ha kane ka Mass bakhuid, nga aiti lut ïa lade. Baroh ki jingeh jong nga, baroh ki jingpang jong nga, baroh ki jingshitom jong nga.